Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kehenyo trap Aceh National Movement Southwest Khasi Hills District hadian kejing lek jurip ya kejing king ding bat surong hakathan ke bala senjor bat sliu na kadau kejing yat kat bamon jong gitrok ke bala kit palap put mentak sengi ke sipo trik naitung arajar artusau kala lek ban ujor ho deputy commissioner jong ke Southwest Khasi Hills ba untuk lar lem ya kini kekam kaseng hapo kejing elam usamla lambom star marwen president jong ke HENM Southwest Khasi Hills hagajing ikendu ya deputy commissioner kala yo ruban ai kejing tho ha ka bakala kerpat yu DC ba untuk lar lem ya katanat PWD road jong ke Ranikor division ban pha maramot no mardori ki jingking ding ke bada senjar ke bada nakalenti mau senram Ranikor bat kumju road na mau kerwan Ranikor hagaju kapor ka seng kala maham ting ru igi nong nya trok bakim dei shu ban kit palat put nang ne sakman bala da ka seng kalap kan le da ka bating daga baben rap ru ba ka jinyat sahu jong kita kitrok nigi nigi jingking ding kila ban tekut no hakanu gunu ka por bat kan long ka jingdu nong shibo ni ki pat ba khamtam ki ba pang ba shitom ki badan kam kerke ban pha sumar kum haslong bat mau kerwan Cuma bah ini dah bikin terbang muan. Thì nakaliang kajungi ka seng H&M Southwest Khasi District bat ka H&M Ranikor Circle ya kabana nakaliang kajungi ku ka seng H&M nyila laj ban complain hak wede bat ka PWD Ranikor Division ya kabana nakaliang kajungi ada ban laj jurep hi ya kitu ki jingking ding ya kaba ngilo i ba kilajot athai ti ndrengi i ba nakaliang ka UII jong ka Ranikor pat trail ni 4 UI kita kikam ba usim kia na kumta ka ki jingking ki badai hapo Ranikor ti nakaliang jongi ngimpan singin hab banwan hakane ka ha kibor ba kham halor na i DC badan buram ke jongi ya ka ba nakaliang ke jongi ngilayo ban ai da ka jingtho chau DC ban le mardori kini ki jing dawa jongi kum kaseng ti nakaliang jong DC jongi ula simkia ya kene ke benta bat ula ongru ba nakaliang ke jong UDC unsa simkia bat unsa khot ya ki engineer bat ki SDO ane ki II ki badai jong ka Ranikor ya ka bakin wan sane ban ya kendu ban ya penbet ban maramot no ya kita ki jingking ding bat ya ki surok ki ba kham ima bat ki lenti ki singkin ya ka ba ngilai ba ki lajot ki rathai hakine ki hakatu kadong kathan jong ka Ranikor bat nakaliang ka jongi ngidap la ki komen ba DC ula ang yang sakhat na hakini kisngihi namar ba ula yu ihi dala jong ki khmat ba ki jingking kila ima bat kila donru ki jingtor hadu kata kata bat hakawai kasngi yo lesiken kutna bat kan long ka jing dunong ya ki pajba nang song jong ka Ranikor bat hakwe dei bat ki kali kit overload nakaliang ka jongi ngi layat thuru ba hangning yu i
ba ki kali kit overload kamtam ki khat ar khat riu tayar ya ka ba ki yat ya kini ka dong kathan ke jungi ya ka ba ki yat lang ba kini ki jingking ding bat ngeladon ya kata ka jing ima bat ka jing iting yo ba hakoi kesni kensa dukut no kitu ki jingking ding nomor ba yo la sel kam kot syuk kata ka bor ban kit na kam ta kita ki khat ar lani khat riu tayar tena kaliang jong i sar di siru yang sa simkhya ya kane bat sa khot lang bat yo SP nak rendikor ya kabakin wan ban ya kendu isar ban ya flu jingmut ban phak khang no ya kita ki kali kit overload bat khamtam ya kini ki kali he ki bayat ya ketika dong kathan tena kaliang jong isar di siru ya kane ila simkhya ba bat ila ong ngen sakhot no ha kini ki sngi ngit khot lang bat i badai jong ka peludi bat ya pulis tena kaliang ka jongi ngidap da ka jing dokumen bat na kaliang ka jongi kum ka seng ni ai ya kani ka jing ya ka message sa kini ki try kali ki bakit overload ba sngop ha ban nom yakit overload sngop ha ban kit ya ki mar ki mata kumdo ban biang ka surok lani khamtam ban biang tu ka jingking ban yakit ya balance ba tu ka jingking khnang ba tu ka jingking kan nom jot lani kan nom snew hadu banda dep banwan ki bor jong ki bahalor jong ka pludi ya ka bakin hap ban repair te ha ka bedai bat kitu ki jingking na kaliang ka jongi lada layo ya ka repair na po ka pludi lada pikit kum nuru mereka syong ha ka tenat jong ka pludi katnu ka bu ka balance na kamta ban kit ya ki jingkit ha ka bedai ki kali te na kaliang ka jongi ngim tuklar ndai na kaliang jongi ngi tuklar mata nomar ba ngi iting bat ngi ima yo kan salong ka jing dunong ya ki pajba jong ka dong kathan ke batung ya ladang ngilap kum keseng gumbang ile trilang bat ki bor bahalor khamtam isar disi ya ke baladang ngilap kum ka seng kejungi ladang ngilap ikini ki ubarlut dina kaliang kejongi ngin resbet hakaan ha kejinge trilang bat isar disi tingi kermen bakin sengethu ya kene ke bentai ya kamat ka bakta ya ki pajba khamtam ya tu kadong kathanya nikor titang kini ki kentin ki bakhendiat ngai kulei